pun sen nila juga sngau ya kani khobor bagi kenthe khasi jongi kisah thar hapo jong social media markani ke juk ke jinjia kala jia hakani ka sen ka bamentaru lada fidang kan mau ala upload tang ya ka wei ke video hapo jong kane ka channel jonga haka bangala ai ya ke jihikai phi ba phim ju de ban shandur ya ki private moment jong phi but ha oi kum ba lai lak tam ki biru ki la pe ya kata ke video jonga tangba ngamtip kita ke lak tam kile ayu habaki page ya ke video kim tre ban share ya ke video shaki parok jongki baleng ogumta namar menhagani ki singal aja ka ju ka jinja te lada fila share ya ke ni video kita ki video kita like try na kani ki jing menta hoit ngatip dan na bleng jong phi teng yo haba phi share ya ke video ngan so ya no manga hendringam kwa ya katakan no Amdan kami pi ba fit share yak video share shwa yak khobor shaki parlok chompi khanang ba makiro kila ban like nagani ke ching barka ching le ranya kumba kando kini ke video ki bangan sa yetho pi menta okay khlempelano yak por chompi ngin wan ba direct shak banta jong ka video jong menta kasngi kani ka kis kala jia man hagani ki sngi hakaba dan ko wei ka kanthe samla ka wan shapo jong ka police station na ka mataban complain FIR persya ya usamla jongka but enda la inquiry bah ya kani ka kanthe samla kala ya tho ya kani ka jingshisha baka donu wei usamla ubakala ya yat kumba prasna manshwa but hapreng jong kani ka jinyat lengti jong ki kumshi samla kila ya hap samlai Henry kim parpla hayeng hasam jongki but kumne ka yat lengti kata ka jing jongki but don shu ke bakila bore iwei na iwei tila jia hakawe kasngi kat ba kadang ton hayeng uni usamla jengka message ka but ukali ka bakadang le ayu but maka par ka reply bakadang shidap kam barka kreban sumanta but uta usamla jengka uong tong ini le video call lene pirla ban ring film but sen sanga but kani ka kenteru klempen slim karing ya ke video kumpa pha uni usamla jengka hakba kala law ya ka sopti jengka lungkhut but le iki kam ki bajaklia but ka sen ya kata ka video sha uni usamla jengka barkani ka kanthe samla hata por ka yam jauh umat kathang ka ong namar ba uni usamla jengka ula share ya kata ka video jengka shagi perlok jungu barkata ka video ka long viral hakba pon ki biru ke yo ya kata ka video bat ka kerpat na ka liang jongka police department ba lada ka long kabala sobhaban penweng ya kata ka video na po jongka social media hadin jongka ne ki police kila kem yo ni usamla jongka ne ka kanthe bat kila yalam yu hapo jongka police station bat ki police kila kali jingkali na uni usamla jongka ba hadu paras nam pela yalang kumno phim singol le ran phim sen yala ka jongka samla ban that ya ka hapo jongka social media Henry uni usunrang pat wong nga klem that ya ka samla janga bat ngam tip kumno ka ni ki video ka poi hapo jongka social media ngam ju share hangno ru ya ka ni ki video bat ngam tip ru kumno ka ni ki video ki yo ya ka ni ki video habang la delete ya ka tu video hakato hi kasngi bat hakata ka por baro armor ki ladap daga jingkul mar ka bakarao Henry ka jing tokit kana ya shakmat mentangin poi pat shaki benta ka bokong san jong ka ni ki video jong menta kasngi ka balong ka jing snang ka banga kwa ban IP lang ba ka ni ki video jong menta kasngi ka jing snang ka banangkong kan mau ngim ju de ban shondur leni ban ring video ya ki no ki private moment jongi la rafidon usamla mat upha EP ba pin shondur leni ban ring video ya ka moment ba phi law sopti ba phi sum mat kumta ter kan mau wanam jule ya kum kitu ki jaikam namar ka tu kurkom kam de kurkom ka bade ba pen iu ba phi iu ka jing snang ka ba ar ka banga kwa ban IP ka long ko ki samla shanrang habangi yo kum kitu ki jai video snobha wanam share shaki parlok jongpi ani kanu ka jing isen ban page haba kitu ki kenthe ki wan hapo ka police station ban request ya ka police department ban remove ya kitu ki video ke bala share hapo jong ka social media ki police kimla ban le ARM kimla ban le haman lu wei po wei ubru ban ongi ki sumpha ban delete ya ka ni video kimla ban le umta batang ka wei ka solution kalong sumpha wanam share ya kum kitu ki jai video habang yo i bagi kenthe khasi jongi ki lawlong khut kan mau baka jingle jong ki kam de baki lehi bat kim de hero kita ki bagi khot ki ponstar ki ban yo nong lamba ka tu video ka baki pen i sha ki video nakata kadau nga request pi sumpha wanam share ya kum kitu ki jai video katu ka kenthe bala sha thar kala bande ka para jongi kala bande ka hanman jongi kala bande ka kur ka jat jongi ka jing siaw san bapli ya katu ka kenthe ka bawan hapo jong ka police station ban IFIR persya ya usamla jongka bat kada request ya ka police department bas ngobha lada ka long ka bala ban remove ya katu ka video ka bala share hapo jong ka social media ngathara bon na pleng jong phi phela yo i ya kata ka video baki ya share hapo jong ki WhatsApp group bat ki WhatsApp message subha lada ka wan kum kata ka video didit no ya ka katu ka kenthe kala bande ka khon jongno re jongno kala bande ka para ane ka henman jongno re jongno bat kala bande ka kur ka jat jongno re jongno nakata kadau to long pi ki bahusir namar ke nikiski ke long kiski ki basnyu in second do ipi hakwi pat ki video to blame kur ko ipi